Kublai pi baro ki kena ki bejupet ya kene ka program ka jongi lingba ka YouTube channel ningkong ni ai ngoyo blai ya ka jing dorangkat ka jong bangila ban peteng biang ya ka jing hikai na ka tien ka jong bat ka jing hikai menta ka sngi ka dei chapang ke ka Christmas ban yo ya ka jing mud bat ban sngo thu shai tu ngi de pet ini video I belingkon bat shua bang yo ini video ngin yo ya ka jing puli ni ki kat tu kan ni ki kena ki ba puli ki khot Bible Kublai ya pi baro mentangan pensengau api nau Isaya dan nong kabah nyau dekat kabah kat sau namar kata utrai hi on ai kadak ya pi hakmi kat thei soti kan pun khun kan kharu yo khun on khatru ya kerteng jong Emmanuel ban nau Isaya dan nong kabah kendai dekat kabah Henry namar hangi la kaya ukun la ai ya ukun hangi te ka jing shin shar kan long halor ka terpeng jong bat on khat ya ka kerteng jong ba phla unong shla ublei bakra bor ukpa bam jukut usiam ka jing suk Pulin na Lukas kanong kabaar kat ko bakandai tertar Kentien ki bang kume. Akmi ru uangal utrai ulawan sisndan haki. Bat kaburom utrai ka tingsan baro sodong haki. Ti kile septiang sikadai Ndrai uta uangal utrai ulong haki. Wat septiang naba hakmi ngawalam yapi kubur kababha. Kajingkeman bakrau kabanlong. Ha ki beriu bero naba hakani kasngi lakaya pi ha kasinong udibit ya unong penim uba ukres bu utrai ti kani kalong kadak ya pi pinsyam ya ukulung ba sop da kajan sop bat uba tia ha kasingot Lukas kalnang baar kadakhat kabakhat ar hadu arphoi ti kani kalong kadak ya pi pinsyam ya ukhalong bala sop da ki jan sop uda thia haki singot bat kindet ladan lambat utau angel bun ba upat ba ka beneng kidaya ro ya ublei kida ongru kaburam ublei haki bajrong tam bat haka perthai ka jingsuk hapedeng kibriu haki ba usngau bhae kala jaru kat ba kita ki angel kilalit no shaki beneng bat kita kinong aplang berat ru kilayu ong paralog hi yang nyelit menta hadu Bethlehem kat ba la ja ya uba utrai ulapan benaya hangi kumta kilayawan kirki bat kilay shem ya ka Mary ba yu Joseph bat ya utau khalong ba ulathya kata kasingot haba kilayu ite kilapan benaya kaleng sapang kata kajing ong ya ka ba la ya thu haki sapang uta ukhna baro ru kibala yo snow kila kendet sapang kita ki baro kila yathu haki da kita kinong aplang brot Henry Kameri kalari kendong yakini ki baro da kaba ya khang yaki halaka do nut kinong aplang brot te kila let one no da kaba buram bat da kaba ya ro ya ublay namar kini ki baro yakiba lao yo sngo ban ki la yo I kumba la ya thu haki te onda kumta ladap hakapras ni yakaban ot share yo ha la ka kerteng yo ujisu ka kerteng ni yakaba la a da uta u angel shwa ban pun ya u hakakpo ke ka Christmas hatu kadai sapang tau dieng Christmas ngibu bat internet hayeng hatu kadai sapang ka jing as ngobha la ne ki gift hatu kadai sapang ka bam kadi ini sapang tau Santa Claus ke shisha kata ka Christmas mo Nas na menshua Wangel Gabriel ulam mi pau haga Mary kathai sati kabalay ti aktien bad ubrio ubakerteng u Joseph na kayeng u David bat utaw angel ulaong Tuwat septiang ko Mary
naba phala syam ka jing ai ban ble tia khami phan sa pun khun halaka khapwa ban phan kha yo khun ban phan khot e ka katen jong u jisu uni ulong akhra ban khat ya u khun ba khle tam he ban utrai uba uble un ai ha u ya ka khat u deben khpa jong u ban on sin shar halo ka ye u chakap hala karta ban ka hima jong u ka ban op kuchu di glas ngo kuslai bat puson kumno kata kala banlong utau angel ulaong man se mo khoi un wan pha bat ko bor ba khle tam e kan ka halo jong pha namal kata ru ya ta iba khoi iba un kha un khat khun ble akhni ru ka elizabeth ka ko jong pha ka ru kala pun khun sin ram ha ka jinglong tam man jong ka ban ni ulong bana ban riu ya ka ya ka bala chukhat ka balingi na ba ka we ka khtin na uble kanom long khala tu kan long hanga ka ba kum ka tin jong me namar baulong na kayeng bat kajat u David bat baro kilalet ba on Kenya ki way po way shala ka jong kasnong ti u Joseph bat ka Mary ru kilalet kiyo na Galilea na kasnong Nazareth cha Judea sha kasnong u David ya ka balakot Bethlehem ti kalakha yo khun baningkong jongka u Jisu bat kala sop yo u da ki jan sop bat kala pentia yo ha ka sing ot na ba om don jaka yaki ha ka yeng basa la don ti ha ka takari ki nong ap lang brot ki basa shalu bat ki baya ap miet ya ka kenhon lang brot jongki ha khmi ru u angel utrai ulawan shisndan haki bat ka buram utrai kala tingshan baru saudong yaki ti kila shap ti yang shikadai e henrei utau angel uloong haki what chapri na ba khmi na walam happy ya ka khwor ba pha ka chingman akhra ka balong ak priyo boro na ba ka ni ka singi la kha ya phi akashna u debet ya unong ne u balong Khrist ba utrai te ka ne kan long ka tak i phi phin syam ya u khlong bala sab ka chen sab uda thia ha shimo bat kendit la tempat utau angel bun ba upat ba ka beneng kidaya ro ayo blay kida ong ru Kapro hau lele hakiba jong pada pertai jingso apne dai kriyo hakiba uswa kumta kilayawan kerki bat kila syam ya ka Mary bat yau Joseph bat yau tau khulong bau thia ha kata ka sing ot habai kila yo iti kila pen bena keleng syapang kata ka jingong ya ka balala ya thu haki syapang uniu khna na lor kinong ablang brot bat ki angel ki basaki ke jingha u Jisu la don sakiri ustad ki banarimi ngi bawat ya ka jingha jong taus im ki jiu u balong u Jisu da ka jingelam lenti jong kluor ki lalap ya u Jisu bat ka Mary ha ka yeng bat kila mane dem bat ai ki jing ai so bha jong ki kat bau dang don ha ka perthei ula le shibun ki kamba ki bakrau ula pelong senran ya ki babuan ula hikai ru ya ki bat ula kluai ru ban IT ya la di halor ka ding khna na ka banta ki pop ki jong ka perthei bat hadien lai singi ula mi pat na ka jing tem bola kiu sha beneng bat minta ngitip ula don ha ka kti ka mon ka jong kpa nganget pilai pet yang ni ka video bat yo ya ka jingmut ka jongka ha ka ni ka video bat lingba ka jingbatai na ka ktien ka jong ublei ngis ngau thu shai ba ka Christmas kam day ka bam ka di uding Christmas ni Santa Claus Henry ka Christmas ka thobe chapang Jisu ka day ka jing penskem ya ka jingwan long brio ka jong Jisu ni ka jingwan long do ka jong usha ka ni ka perthei kumbaar hajar snem minshua yo anis iwe khat saw tau ktien ulakan jado bat ula shong sa hapedeng jongi bat Galatia saw habalaja kaya ka babiang ublei ula pha ya lau khun bakha na ka brio ka bamud bau Jisu ulawan long brio sha ka ni ka perthei kajing tmu jong kajing wan long brio kajong Jisu sha ka ni ka perthei kam dei tang ban un hikai pon pen khia
bồn pelong senran ban lek ki kamba Henry ka jing temu ko bakong san ke dei bon wan ban syayap halor ke diang pena na ka bentai ki pop jong ka perthei Matthias iwei arphawe ka Bible ke ya thuru ha Hebrew shupho khat bahadin ka jingyap jong Jisu namar ki pop jong ka perthei Jisu ula syong hakti kamon ka jong kupa ka bamut bau Jisu longsa kum khulung bangin hap ap ya ka jingkha sai sisien pan Henry menta ula syong habeneng ban kre ka jaka na ka benta jongi iwei pe iwei ke ai ka bangidon kam menta ka long bangin ap ya ka jingwan arsien ka jong u sha ka ni ka perthei banwan shaw ya laki jong nak ta daw ladangi la ban le shibun ki ai ha ka jing im ka jongi ladangim dan yau Jisu kita baro kim dan jengmon ke ai ka badan kam yangi kalong ban tip jana yau Jisu bat ban pediang yu ha ka jing im jongi namar ulawan ban pen im yangi naki pop dia kumbangi la ngai ya ka jingwan long do ka jong Jisu sha ka ni ka perthei ngai ru badai tang hau Jisu badan ka jing pen im ublei jong ka jing sup ka jing kemen un long lembat pi wei ba hadu bangide syam biang pat hak wei ka puar amen Ngai pa hashing ot dan jaga ya hala jing thia la thia utra Jisu ki klor hasa het neng ki bet ba uthia tra Jisu baret lengai halor jing thia Hajan trong Jisu ka kwa ba mendan nga ke pat som pat nga it yang junam ke ku ki ken na ha jing su ma jong mi shin yang a sha breng ban yo shong lem bat mi Hajan